pynkhreh ka Real Madrid ban die ïa u Rodrygo bad yn sa kut noh ka jingïadei jong u Carlo Ancelotti bad ka Real Madrid tang shu dep ka La Liga. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel. Bad lada phi dei ba dang thymmai, sngewbha ban subscribe. Te hooid paralok, ka jingïadei jong u Carlo Ancelotti bad ka Real Madrid mynta ka la jan poi sha kaba kut, ha kaba na ka liang jong ka Real Madrid ka la kwah ban pynkynriah noh da uwei pat u coach ha ka jaka jong u Carlo Ancelotti. Kata la khmih lynti bha ba kan sa wanrah da u Xabi Alonso. Shen bha kata ka long hashwa ka jingïalehkai Club World Cup. Bad mynta u Carlo Ancelotti bad ka Brazil ki la poi sha ka jingïateh ha ka nongrim ba u Ancelotti un long u coach uba ha khlieh duh jong ka Brazil na ka bynta ka World Cup 2026 ryngkat bad ka lad ban pynthymmai haduh ka World Cup 2030. Bad un sa join noh ha ka taïew kaba nyngkong duh jong u bnai June ha ka jingsiew kaba biang, kata 10 million shi snem. Te na ka liang jong ka Real Madrid ka la pynkhreh ïa ka jingïalang kaba heh bha na ka bynta ka farewell jong u Carlo Ancelotti ha Santiago Bernabeu. U Carlo Ancelotti uba la ïoh ïa ka nam lahduh kaba 15, u dei u nongpynïaid uba bun tylli ki trophy ha ka history jong ka Real Madrid. Bad u dei ruh u nongpynïaid uba khraw tam ha ka history jong ka club. Katba u Hansi Flick un bteng ïa ka kontrak jong u haduh u snem 2027 bad ka club Barcelona. Bad mynta ka Real Madrid ka don ka jingkyrmen ban poi sha ka jingïateh bad ka Liverpool ban ailad ïa u Trent Alexander-Arnold ban ïasoh kham kloi bad ban ïalehkai ha ka jingïalehkai Club World Cup. Bad ïa u Rodrygo pynkhreh ka Real Madrid ban die lada jia ba don ka jingtyrwa kaba bha ha ka por lyiur. Bad ka la khreh ban pyrshang ïa u William Saliba bad ïa u midfielder ka buh thong bha ïa u Mac Allister. Katba ka jingïalehkai semi-final jong ka Champions League, ka PSG pyrshah ïa ka Arsenal kin sa ïakhun pyrshah mynta ka miet ha ka por 12:30 AM.